Shillong Spotlight. Doni ba pensai iwe ni kinong thau du tara jom ka bri no trap but na pek mo pli menta ki chibun bhagi du tara ila dap sna ila dap diru tai dap ko jing bakhraw iru bila plat po khrani ban yakran ban ngi hani ka chamen te hani ka por ska ban kli ba pensai phila ban batai khandiat ki jinit ki janat jong ka dika du tara Jauh ni unar bah teruk du ikut keserdok lah. Kum siang sistem mat pen mat pen pau ya kata ka jinge tali jong ka yang kasem kini ki sai ki dan sau tali iban kong ya ki kun ki samla lani ki kena ki ba kham jam ki ba kham siang sur man ya kini ki ba ar bat balai kini ki ba ar bat balai pan ka thau ya ki kmi ki ba ka jinghe ka yang kan habangi tiet kini ki sai ki ban kong lani ya kajing keren jing khana jong ki khun lani ki samla ngiyo ka jing menjur na ki kimi pa bat hadien mengitiet pat ye gini ki artli ki sai ki kimi pa ngiyo ka jing menjur na uli kunyi lani usik ni te kani ka banta kadai ka banta jong kata ka lenti yai lang la sam ya ki haki khandai tali ki thleu kat kum kata ka jing thu khana jong ki riu handai jong ki long shwa man shwa Syafang kita ki kendai trap ki kendai skum kumta lasam kendai teli ki thleu mat ye gini pat lasam nyeu teli ki thleu ya kabar penwandor ya ka po jong menor jong ka satijuk ba syafang kita ki nyeu trap nyeu skum Red FM kendai pulai point sun it's rocking